Superintendent of Police is Giant Hills District, Klirian Mantakas ngit hoding, ula pentip bakila register case persya eki breu ki badan keti, ha ka ba pynshit eki bor pulit, ha ka por batmu ban penlong ya ka jing pitsko ba, ne public hearing, nin kasngi arpusau tarik nailar arjar pelai. Nakaliang une uhe pulit ula ong bahakatai kasngi arpusau tarik ha ka por pelong ya ka jing pitsko ba, ne public hearing hapo ka jaka jong ka Meghalaya Cement Limited Thang Sky ha ka bakalami ru ka jing akan at ha pedeng ki pulit bat ki ba ki ba pelong ya ka jing yakhi Henry ka video ka wapen I halor ka ne ka jingja kalami pau lamba ka YouTube jong ka bate CTV ha ka balayo I ya ki katto kat nengut ki breu ki ba perta da ki ktien pensyen halor kani nakaliang ki pulit ki register case halum shnong police station hapo ki kendan an bat ka jingtok kit halor kani kalaya syakman Syuk nakaliang utai uhe pulit ula ong ru bakat nat pulit ka jela ka khmi na ka benta ban penek pensa ya ka jingsung ha pedang ki jat bin riu bat kanu ka jing persyang ban le iki kam konsoy bat pynshit kin ngat ha ki kendon jong ka an Syllad. हाँ लेके दिया गया ये भी है साला ये भी है तू साला को नहीं नहीं माला है साला लोग को पकड़ के साला आराम ज्यादा साला नहीं छोड़ो इनको ये तो हमारा साला बदमाश साला जा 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 साला जा